ka jingrai sam jong u David ka tanong ka bashispa saupa henru ka dkhot ka basan ko ongkum ni suk uta uba ka jingiarap jong u long U Blei U Jakob uba ka jingkyrmen jong u ka U Trai U Blei jong u bunsin hakapor bangi kendo ya ke jinge haga jing ke jongi bunsin ngikli jingkli ya U Blei balai me ailat ya ke niki jinge bakin jia haga jing ke jonga ithnum bat ngi khnyum bat ngi kenno ya U Blei panban nan ong pi to shania U Blei wat haplen jong kita ke jinge kita ke jingkus lai ki bangi kendo haga jing jingi to shania U Blei ukwa ban tenju ya kata ka jinge jongi hadu katno nila ban shania hau kito kiba shania U Blei kinam do ya ka jingkyrmen namar ba U Blei unsa pli ya ka lat ya ka lenti bakin light na kita ke jinge ki jingjenjar haga jing ke jongki kane ka lak ban long namar ba u jisu hi ulong ka lenti syaki kamba ka jingpen im ka burom bat ka jingsuk ka babam jukut u jisu hi unsa pen iyangi ya ka lenti kumno ngila ban light na kita ke jinge haga jing ke jongi namar kata tu shania U Blei mentaga singi ba U Blei unsa pen kala ya kata ka jinge jongpi syaka jingsuk bat ngin nang la syusyu ban syakri ya ki kam jong ukenrat na karmen skam ba U Blei unsa le ya ki kamba hapi haga nigasngi tungin duai kokpa ba ije jonga ngasngau ban aingo ban ai Khublei yame namar ba mela ai mynsim yang barbor ban shania hame me yai dan ryngkat bat nga hawan la ka wei pa ka wei ka jinge haga jim jonga bat ngatip omdon ka ka bomla hakamat jomepa na duai bamin ayanga ia kata ka bor bangala ban shania hame hakinu kinu ke jinge haka jing ke jonga bat ro ya ka mynsim jong ka jingyai sha haki kamba ke jong metrai na kermen skam bamin le ya ki babha haka por ke jong mehi atrai henry tat hadukot ka por ngan ye ap kermen skam bat nga IT lut met bat mynsim ka jing shania jonga hame bat nga ap kermen skam ya ka jinton jong metrai akten jong metrai ko ong ba unu uba ap khmi hame mensa ayu u ya ka bor kum ukling sngoba atrai pen thamai ya ka mynsim ka batlot ka baswai ka jonga daka jingdon ryngkat jomi bat iarap yang bangan mat ya kata ka bor jomi ka baieid haman laki khlip mat haka jing ka jonga namar ngatip ba melong ka lenti syaka kamba ka jingroi ka jingpar ka jingplai lot ka burom bat ka jingsuk syaki babam jukut haka kerteng jomi jisu ngiduai amen bat amen.